Kayo yadi yatit ya ki kali skanhan ne ki kali rem leng ba ka internet menta ka yai ba om tang sha ki we ki jaka henry kumju ha ka jela Meghalaya jongi ngila banwat kumna ka Olex marketplace po Facebook na ki group yadi yatit aki WhatsApp group bat ki we ka jingdon kum kini kirensan yadi yatit ya ki kali le se kala pensuk sibun ya ki breu ban yawat hi bat yo ban ya kren markmat bat ki try kali leng ba ki number phone ke ba kila bu ulang Kalayara pro ya kibreu bakindi hi klam dadon kinong pendi nenong penterwa kam tamah badon kam kerki kem habapang basitam lane na kino kidau. Henry gajing dan ru kum kini kirensan ya di yathet lingba ka internet kapen yo buj ru ya kiriu thok riu syukur ki pakwa ban syukamai dagi peu hajar daga bathok basyukur ya kibreu ki baluloi. Mat ha gane gajing thok jing syukur ka balingo kalong babon ki dei baik ki banabar jong ka jela. Baladangi persang ban keli ya ki adres ki jongki bunsin kimdei setia ki panapo ka jela jongi. Haba kibu ya ki dor jongki kali kum ha Olex na marketplace kibu baik ya ki kali ki padang biang ba bat ibang baru ban sim. Kadoru ka babit sibun bat ngemla sisa klam dakwa ban keli pat habangi persang ban pun ya kini ki breu kimdei napo kani ka jela. Don ru ting ting kini ki breu ki bu ki profile picture jongki ha ki WhatsApp da ki dur jongki sipai bat ki ong bagi train dengan duty ha Meghalaya menta ki ha ban dikerki no namar kila syak pan kende akam no syawe kumta ki ditat dor no ya ki kali bat ki kularu ban supan poi ya kini ki kali ha ki address jongki dong thet ki ba kila ai bat kita phak swaru ban transfer pisa syaki da ka ba ai dau ba ki hap siu hangta don kam kumta ba pli ki ba lui ki ngop ha kini ki jingsha pan be ha kini ki jai breu kham tam lele la dape ya kamar ihun sisa ban sim nadu karong karup ki ro modify ki tayar ki aloi bat wat u nomor plate ru udei jong ka jela Meghalaya hadu menta bun ngot ki balangat ha ka nega srip ki mender Henry ki babon nangi ngim ju yapan pau ne IT saka bor jong ka an Henry ngisus ngap kumto bar ka syukur ru kumto hi du nong tang ka pisa ka bala pha saki kumta ngidon kam ban husiar ba ban lai na ka ne ka jingsa ariam hoi ngam ong baro ki badi ki kalirem kide ki bomlong ne ki bathok ba syukur lengba ka internet bahkan bahasa bun hiru ban yadi yathit parakasi namar kumbalong hadu menta ki bathok bat ki bale shalakli baddi ya ki kali lingba ki kirensan khambun ki dehi ki panabar jong ka jela bahkan baru sibun yangila dangi yo kum kini ki jai ban pentip sya ki bor jong ka ain kenang ba ki bor ka ain kin yo ban le ya ka badon kam bat lengba jong ka nega video ngiwan ra kenang sipi ki paralok kenang bangin long ki bahusiar bat start ban lai na gini ki jingsa pembe